की खूब और का बातें से टीवी लवन राशि तक Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Kasorka jela kumshibintawan pen urlong ni kajing ang nur ki patba marshidap kajing ale kai hapring ke shillong lajong FC bagi East Bengal FC marmat lekran bagi organizing committee jengadurang cup arajar phosau ban pelong se ke semi final hagani ka maran yele kai jeng GN complex polo kiri kajing kran kal urlong hakaba sa sien pat upat ba bi football ke jela unyo ban sakhi se kajing khun semi final ka prudo trik naila arajar phosau hakaba ke shillong lajong FC kan aireng persha ek North East United FC kini ka sin meningkong baga jala Meghalaya kan yo penlong ye kini ka lempong baga long ka buram ka bakra ban penyo penlong hadu ka jing khun semi final kat bai ke final part on penlong ha Kolkata Menteri Berekmi ke Transport ke Sorkar Jela ba Syakir Wajri ulong ba ke jing angnot ba jing trangkiri e football ke jing kwa sakhi ye ke semi final kan urlong ha GN complex Mungkin kesini nilai ya ka jing kun football match engka lajong baka East Bengal hakba ka lajong kerala ya ka bakan yo ya ka jing job ka jing kersan jing ki pai ba jing ka jela ka jungi kelong ka jing aimin sim na kumta ki play jing ka lajong but kumangi baro hi nilai sakhi ka match menen but hadin betul ka match nakaliang ka jonga but nakaliang jong u chief minister budan burom jungi hadin belawai ka match nila don ka jing kren ba kumba pitip ba ka semi final ka di bende hapo Kolkata tenre nakaliang ka jungi nakaliang jonga budu chief minister budan burom hadin ka match nila kren ru yaki he jongka army ki beri ben pet yakani ka duran camp ka komiti ka jongki bat ngilaong ru ba ni kwa ya ka bangin host no mangi ya ka semi final bat kini kelong ke ke postunat adu kata ta ya ka ba nila yo ru ya ka bangin host yakani ka semi final ka bangin sepelong hau akun tertrek jong tau benai hadin ka tuka jong kun minin ong kwa ya ka bangin host ka semi final ban ni suturu bagi babun ki pai ba ki belawan ban ai ka cengkersan ki belawan ban pet ki kini football match bagi babun ru na pening jungki ki ba imsim na ala ya ka bakin yo rung po Ramadan namar ba ka tiket sekalong limited de la dap ka stadium ki babun ki pai ba ki janut imsim na ala ya ka bakin rung sikit Ramadan te kunta mene ni la don ni ka meeting hakaba ni la rai ru ba ngin sadon ru ye kini ki fan pak bangiong ya ka bakitu ki pai ba ki bam kimshim la la bakin rum hapo ki stadium ni la bu ri ki giant screen ki long ki fan pak ki jaka ki boper na ka bentai ya ka bakin yo bakin pet bat ngila bu ru ba ya ka tiket ke ba mengingin de ba ngin pensuk susu yu pai ba nomor teng ha ka bokiwan bakin pet ya ka match ki ha bakin yang lain de ki kenta bakin yo bakin tiket Tikum ta ni la rai bamenta yakini ki tickets ka bamangin de kan long bangin bu no kawai hapo kathan jentia ka sa hapo joy town kawai hapo than ribhoi but kawai hapo kathan was kasil sujuni ba nakumta ki pai ba bakin suk ba on bakin ham bakin wan bakin yang lain ki kenta te kani ka jingde ki tickets kan long ha ka singi sajan but ngin sedang pentep kini ki jakai ka bangin bu dan tengi labu ya bangin bu aman man ki kini ki main town kum habhoi hapo jentia bachpo pas kasils te sesisien nga kerpat ki padba ki bait ya football ki bait ya sports bangin mi renti ha kini kesni ya ke bagan long semi final apa dengka North East United berkalojong bangin mi renti nyawan bangin ai ke jengkersan nak mentak kalojong